Aingo yu try gani gupor kebangadon ha gani gupor gani ga jaka ka bamenta man ai fi ga ktien ga jongu belai ngepriang yi fi ki paralok ki longkmi ki longkpa ki samla bat ki hep ki babang ban ngap ban sha skor ga ktien ga jongu belai plain kar khu yi fi ha gani gupor hang no pi don ba pi sha skor ye gani ga ktien ka ba em ga jongu belai Blain pendap ipi, daga jing suk, daga jing kermen, ye ke jing mut perkat, ke mensiam ke jing pi. Baru blain nang ai bor ipi nang syakri utrai, daga jing kermen, daga jing light load, daga jing skuto ye ke ktien ke jing utrai. Di hai gane go por ga dan ban ai shfi ke ktien ke jing ublai. Kane gane ke jing ju keli ji ba bon ba ki bre ke ba ju keli ngakwa ban pensyai fi nang gane ke jaka. Bat ngada kwa ba ngada angnut ba pin share pin samlang ye gane ke kubor. Kaba lingkot hangini ko por shabab ki parlok ki jengpi seki bahaying ki besem yo bakin tiap ye gane ke jeng shisha ba kin om lingo lengan namar babun ki jukeli ye gane ke jengkeli bat ngakwa mangat jubab hangini ko por ka kubor ka bang akwa ban kren ba ban ai shipi gane ko por long balengi don kam ye ka jeng pen baptis balengi don kam ye ka jeng pen baptis pengam ngala keren yi fi men shwa kebangala ai kertengi gede ko kubar ke berchwa sya panggane hato ka lompop mo ban pen baptis ngala dep keren yi geni lan fi kwa jing shai sapet wat de ke kerteng bat menta hang ni ngakwa ban pen yi fi gene ke ktien ke jung utrai balengi don kam ye ga jing pen baptis pengam habang iklan yi ke jing pen baptis kamde ke besyu tha besyu senret ke besyu ta ke jing pen baptis kawan naga ktien Greek baptiso kemut immersion lane pengam hapo kani ke jing pen baptis kaba katkum naga ktien ke jungublai nabar baka Bible kam jukren ye ubreu lane ke breu lane hangnu ban ong baka jing pen baptis ke basu tho basu senret ke jing pen baptis katkum ke ktien ke jungublai ke keren be ya ka jing pengam immersion pengam penji baro shiran yang pengam haka ti balingi don kam ye gane ke jing pen baptis lahato kani ke jing pen baptis ka dei tangkar rukom niam ka rukom joki balang ka badai ban le ni ka dei ke jing bu renti joka Bible kadai ka mon brio lani kadai ka mon balang ki mon niam lani ka mon blay kadai ka jengkeli ka bang kwa ban kuran ha gani ko por gadong yifi shai kedar ka jing pen baptis kam dei ka mon brio kam dei ka mon balang jongnu ri kadai ka mon blay ber ka mon jaga Bible ka badai ban le ya wei po wei gadong yifi shai kedar lada kadai tang na ka mon brio ka mon niam mon balang jongnu nganong yi fi shai kedar lada naile ro ka biang hi henry nganong yi fi ka klamdei tang kata ka mon brio ka mon balang jongnu re ka de ka mon blei badai ban le ngan pedi yi fi hang ni yiki sautli ki points ya ka dor jong ka jingpen baptis pengam Wanam sekutu bakala nganam keren ye jing ya ka nu ngakren be ya ka benta na ga ktien ga chung trai ngakwa ban pedi fi di khot na ga ktien ga chung blai ka rukom jaka jing pen baptis ngala pen fi bat menta ngakren hang ni ya ka dongor jong ka jing pen baptis namar ngala bo re ga jing keliong balengi don kang ya ka jing pen baptis pen baptis pengam ka jing pen baptis kaya trelang ya ka jing pelem
ka jing pen baptis kam dei tang ka dak kam dei tang ka rukom brio re ka jing pen baptis ka ya trilang ya ka jing penem kamot ban pen scam ya ka jing penem Yan puli nega ketian ga jong utrai, nega gospel nega jong Marcos telenong ga bakhat riu de khot ga bakhat riu. U Jesu wang nega ketian ha ga de gupor, wang igi senran. Uno ubanget hanga. Ti en yo pen baptis ti en pen im. Kedai ga ketian ga jong ublei ka bau Jesu ukuran igi senran ban let ban ha ga de gupor bau pa igi senran ban let ban yalap ya ga ketian ga jong ublei sakeleng ga purthai. Bat uang ba uno ba yo snau ye ka ketian ga ba pialap sepang janga ba sepang Yesus Kristus lada usnau ga ketian ukala ka mo pediang yo Yesus Kristus ti en yo pen baptis kan wan hadien ka jing peniem ka bamut ban yo ya ka jing peniem ka ya trilang ka jing pen baptis ti ka bamut ka Bible ka kran syai hang ni uno le ne ka nu ka bala dei ubanget ne ka banget ka bala pediang yo utrai pen baptis tikan wan ini keketian en pen im kebut syai bhaga keketian ke jumpai klem ke jing pen baptis klem granti fi ya ke jing pen im nama ke jing pen baptis kadai ke jing pen im uno ubanget en yo pen baptis ti en pen im kabamut ka dor jong ke jing pen baptis kabamut ka walam ya kata ka salvation of assurance kata ka jing penti kena ya ka jing pen im ngide men sumtu ya gane ki kon ga jungu belai ka jing pen baptis ka long ka badon kam hadu kata kam dei tang ka jing penyat niam penyat balang jongno re ka dei ka jing penyat jong ka Bible ngi hapan buat ya ka jing hika ga ketien ga jungu turai tagadau ka jing pen baptis ka long ka badon kam na bar balik ka ya yeng lang ka ya plalang ya ka jing penem kabar ka bang kwa man pen i fi hai gene gupor kabar ka jing pen baptis kaya yeng lang ya ka jing yap jong Jesus Christ pi ka jing pen baptis kam dei tang ka dak ka sernu ko ma ju ekran ki bringan sakran ya kata ha ko gupor ka jing pen baptis kam dei tang ka dak ka sernu henry ka Bible ki yathu shangayangi naga Shiti shaki nongrom ke lonong ke bah nriu ke dekhot ke bah ningkong ter pin pulih hang tu baka jing pen baptis ka dei ka serngiu John ka jing ya don bantalang ha ka jing yap ka jong Yesus Kristus ngan pulih fi ke de ketian ke jong blai nganget ka long ka jing kerku ye fi ha ke ne gopor aba pisha skor ke ne ketian ke jong blai rom la ke ban riu ka dekhot ke bah ningkong ter tamangan pulih tang ne ke dekhot ke bah ngan puli tang gade khot ka balai ka basau hadu ka basan ka bongkum ni phim jutip bakat yakiba nangi yakibala yo pen baptis ya u Kristus la pen baptis yang iken ya kata ka jingyap jangu damar kata ken la betep yangi batu da ka jing baptis ya kata ka jingyap jangu bakat kumbala pen baptis ila penmipat ia ukres nakibayap da ka buram ka jang ukpa kumta mangiru ngin yayat ha ka jing pentemai ka jing im namar lada lapen ya bisap lem yingi ha ka jing seriem kata ka jing yap jengu kumtaru ngin yo long ha kata ka jing seriem ka jing mipat jengu Kene ke ketian ke jang utrai ke besai kedar habapi puli bepisah sekolah ka jing pen baptis ka dei kata ka jing ya seriem ka jing ya besaplem ha kata ka jing yap ka jang Yesus Kristus terbut ka don ke bekrau namar ke maupol orang ni nabayo Jesu habala tep bat la pen mi pat hakeski ke balai Barulami pati kumta ya kita kibanget hau Kristus. Namar kan orang ayu ya wei po wei ubriu balapon balakhan na ubriu na gabriu ka kendo. Udan ba yang na jinglong tenrai ka pop tenrai. Ti udan una ubriu ba temen ubabot ubaya besap lang bat pi ubaya yai lang bat pi. Lada pimpen baptis kemut pengam. Haka mut una ubriu ba temen ubot ya ka GM jepi ka jingtim ka jingpang ka jingkrow. Ka jingduk ka jingkerdu ka jing penrem
Kabut yang jingem ke jupi lada pila pen baptis ke ong upol hang ne ban tep no yang ta ubriu batemen ubriu jaka pop. Tiga mot ba pin mi ubriu ubatmai. Lada yo jisu la tep adula mi pa kum ta yo banget ka jing mot jaga jing pen baptis ke ba mot betep pengang Jisu umi pat na gerski ke balai ke bleu kpa bleu khon bleu menseba khot en pen baptis fi haga kerteng ke jugo bleu kpa bleu khon bleu menseba khot bat pen mi pat na ga to ko bat la pen banai fi dai khon na ga khon ke jugo balai kani ga ke selmiu ke jing mayan ga ktian ke jugo balai dai ban sku tho ya ka dor jaga jing pen baptis ke ya don bentalang haga jing mi pat jung trai Ubriu le nega briu bala pen baptis bala betep no yo tau briu betemen on mi pan ubriu batemai on mi pan une ubriu batemai angka ketian ke jung trai kumba umma sa sulale ya kene ya ki kon Israel ulale ya kene haka duriu ke besar la betep no ya ki bat kini ki kon Israel ki la poi sesil yang bat kini ki paro keren ya ga pop ka thok ka skor ka lamler ka jingtem baro khoi la betep bat kene ka kene ka duri ka besau ka la kit no iki baro khoi bat ki kon Israel ki poi rikanan kene ka jingmot ka bechelu ka kitien ka jung trai nang ta ga berlai ka dor jong ka jingpen baptis ki kon ka jung ble ka jingpen baptis kadai kata ka agreement dan ni kata ka engagement kadai kata ka jing yate jutang hakasni ke bapipen baptis pilayate jutang jadi kadai ka jing mayan ga ketian ga jungutrai pedapet naga gospel ga jungyane selonong beningkong di khot ka bakhat ar nang ta naga lonong ka bakhat sao di khot ka bakhat lai ka keren ya kata ka jing long kun blay ya kata ka jing long kun jongu blay ka jing pen baptis ka dei ka engagement lan ka agreement ka bapiate long kuma ubriu ka briu shobania thop ha baniate shoba ka don showa ka jing yate shoba poi ka sngi jo ka jing yatho manga ma phiro haba pila pediang yu jisu ha ka jing jengpi pila shem ye ka jing pen baptis ha ka jing jengpi kata ka de ka sngi jo ka jing engagement lan ka agreement ka jbi ka babat u jesu gures Pilayate namar ba ngan ong kendiat namar lada pensyai mencua tama pin sengutu namar ka jing pen baptis pengam kadai yiki breu ki bala he ki bala san ki bala sengutu ya ka hok ka pop om de yo kunlung ti u bala sengutu ya ka pop ha ka sngi ka ba pen baptis u kala shwa ka bamut priang shoy u trai ka jingem pla shoy ki pop bang ro khot sa syem ya ka jing pen baptis ku ha ka sngi jaga jing pen baptis u ong bet marwe lani marwe mereka ong bet how try jisu ngan nado ne geski ngan long ge jing tau lan u jing tau bat mai ngan yat bat me ngan syakri bangan le ya ka mon jbe bangan shim yang ne ge jing pen baptis bangan kelalong no ubreu lan ge breu ge bat mai barabor wat u pastor ba pen baptis pi piro u dua ye ge ta bat mapi ki ba sya pen baptis pi dua ye ge ta berkata ke de ge agreement ke engagement ke ba piliate baru try jika jing pen baptis ke dei ka agreement ngaong ga yufi lada pila pen baptis pidan ke jing ete jutang badu play bat haba pili engage bat u Jesu Christ shen utrai Jesu on sawan unwan ban ye tho ban no bat kita ke bala pen kre ke bala ete jutang pidi men sengutu ye kene haka jingwan ke ba arsian ke ba Jesu unwan namara u Jesu di unong lek kurim mangang mapi ngidai ka kurim ga jengu ti haba un sawan pat unwan ban ye tho bat kata la ni utang ubaliyate ktien bat u ka jing pen baptis ka dei ka engagement nani ka kata ka jing yate jutang ka bat ubale bat nado ka ga ski ka ba piliyate jutang pidei ki khon ka jengu bale blay un bat ye ka jing ka jengpi ka ba sa wat ka ba khadu ka ba ngan pen i fi ha ga ni ka por ka ba u jisu ang ni ktien Naba lam dak hapat yo brio onom la ban yo psut hakahima ga jungu play ka jing kapat ngala keren bonsian ye ga jing kapat bat mentang aku ban pen ifi kendian ka jing pen baptis ka keren ye ka jing kapat
Ka jing kapat ka kerannya ka jing kelabamut, ka kerannya ka jing pediang yu Yesus Kristus ka bunong pediam, ka kerannya ka jing pediang yu mensi bekut, ka kerannya ka jing penbaptis, pengam, immersion. Gospel Yohanes lang balai, pinpuli kita khot ban kong ter hang tu. Bau Yesus ye keran baru Nikodemus syapang ka ni ka jing kapat. Ubri empat kapat slutu eki bakan jabanan ke bakan jabasim uyo ibi eki bakan jadok ke bat la ban slutu tang daga bor beriu lani ke jing yo eki kemat nari ubri balakha na umetsim bat na ublei haka jing pen baptis kadon ke jing slutu ke jing yo i jengai ke jing pen pau bana umetsim jing ublei kani ka jing bayan habang ikran jepang ke jing pen baptis ki kun jing ublei Ti hando bapidon lada pila le ngong ye piyai seprang sakriu trai lada pila pendap ye jing pen baptis balada piempat le keloi wat nom pen slem namar kani kedika jing mayan ke bakrau ai baka jing long ben sim je pi kan san ngadong ye pi ta chisin chobang ken pen kot na baka jing pen baptis kam dei ka an le ka rul brio reka dei ka an ka rul bible ti wat nom pen kelang ma pi ki brio habaka bible ko ong to le e kata si ngim dei ban pen kelang mangi wan ong baka dei ka rul ka an brio ngi hapan le kum ta ka bible ka klem ong gum ta ka bible ko ong pen baptis pen ngam prum syakawa try ger kui pi he gen gu por Jada pikwa ban yo jing shang susu. Ngilong lai loy pila ban phone shangi pila ban wan ban ya kendu hai gan ga jaka ka prian counseling sentan ga jangi. Pe pen yo I ka rukom ka ba shisha ka kom ga ktin jible ngi de kini ge de ski ga ba khadu. Pem dei ban pen slam pem dei ban ya le kai. Kat ba pinang pen slam pinang le kai pi wat jing tip nan ne tai kam dei. Shu ko ngo ga ktin jible pen yo I kan don ga jing pen khya. Diga jing to be playing ker kui pi ngin si syampat hakoi pat ka video ku blai shibon amen.